paidbah nongshong shnong jong ka ilaka Narpuh, East Jaintia Hills District, ha ka 8 tarik u Nailar 2023, ki la mih ban rah placard kum ka jingpynrem ïa ka National Highway Authority of India, kumjuh ruh ïa ka sorkar jylla, namar ka jingbym leh ei ei ban pynbha ïa ka surok National Highway 6, kaba la jot rathai bad kaba la pynsylang ïa ka leit ka wan jong ki. Ïa kane ka jingmih paidbah la lam khmat da ka Khasi Students Union Narpuh Circle bad ki rangbah shnong jong ka thaiñ ilaka Narpuh. La pynlong ïa ka jingïakhih shong kyllaiñ mangor ha Lum Shnong Toll Gate bad don ruh na pdeng ki paidbah hapdeng ka jingbitar ki la khang ruh ïa ka surok kum ka dak ka jingpyrshah. Ka National Highway kaba 6 ka dei kawei na ki surok ba kongsan bha kaba pynïasoh ïa ka Meghalaya bad kiwei pat ki jylla jong ka thaiñ shatei lam mihngi, kaba kynthup ïa ka jylla Mizoram, Tripura, Assam bad Manipur. Ki jingjot, ki jingpra jong kane ka surok, ki jingshah lehbeiñ ïa ki shnong kiba em shane, ym ba ym tang i leh, wat kita kiba em shapoh Assam mo, ki Manipur, ki Mizoram, ki Agartala, waroh kita ki state kiba pher pher kiba em shapoh, ym ba da man kiba shah lehbeiñ. Ha ki toh, naduh kane area jong i hi naduh Malidor, ter ter shane, hapoh Secretariat, toh ka surok man kaba jot kaba pra. Te dei te mynta sngew ïa khublei ïa phi ki man ki man pa ha kane ka por, ha kane ka nohphai sngi kaba kata, wa da him phi ïa ka bynta kaba em ka jingkitkhlieh jong phi na ka bynta kawei jong i, u ïoh i, u ïa wad ka lad ka luti ïa kum bha bymmiat ïa ka imlang ka sahlang. Te ïa khublei ïa phi ni por wa da pynlong ïa phi, u ïa him bynta lang i ka rangbah shnong wa ka KSU, ha ni por, ha kane sngi, da ïoh ïa u strike. Te man ka la strike ka ïoh i toh man kaba jok. Te man kaba jok, te ïoh ti la kam da wan SP, da wan ADC, ne ka sngi toh ka ong bai ki pli, toh u i la u him ïa ki jingkitkhlieh, u rah ïa ka khubor, ha jingtoh ka jingeh, ki jingdia, u rah ïa ka khubor sha DC, wa toh u kular, u ïoh u leh pynbha pynmiat. Te ha ki por leh da wan ka NHAI, mo, ki NHAI leh da wan ki heh ki ong ka, da ïoh ka ïa klam, da ïoh i sngew tang wa klam ïong phareng, te em u ni u boss i, u president ïong ka KSU, te da ïoh leh ki jingtranslate sngew da wan ka wasi, i mo ki wan sa ïong phareng. Te sngew leh da kular ki, wa pynbha pynmiat ki. Te nga kane kawi, kwah u klam ha ni por, kwah u tu, mo, ïa ka NHAI. To, ym hoi de u man kam kine ki por, kine ki sngi, kine ki bnai, kine ki snem, u da lai, u wan ki, u theh ki, u pynbha pynmiat ki ïa u surok, u rah ïa ki khyndaw, te nga kata nga dawa. Nga liang nga pyrshah ïa kane, ym toh, ym sngewbha. U wan rah ïa ki khyndaw, i mo, ong bai kine wa tang pyntait shapoh quarry, lum shnong sha Rupi, ïa kitu khat ki, tu la pynshna surok ki, tu la ïahap. Ha, la ïoh hangtu rukom toh man ki, kane NHAI toh kawa ym em te ki khreh ïong ka pynbha pynmiat ïa surok. Ong bai ka pisa, ka sorkar ka e mo, e ka sorkar ka pisa toh wa, u thep ki mo leh, u thep ki mo ki siat, ki wa bha pynmiat mo. Ym toh ka thep ki khyndaw, ha surok. Manda wan slap ki bam ki te, i da man kam ki ksaw, da man kam ki mrad, ym toh de ki bru i. Ha wa lai, ha wa hiar, ha wa pui, ha wa ïa kari, sot i kari tang shu poi, tang shu mih na ïung toh, manda wan toh hap sait bai. Te nga, ha kane ka dur, toh kane ka NHAI toh, te man kawa, ong bai kam, toh ka company kawa, je u pynbha pynmiat ïa u surok. Te ha ni por la kyntu, ha ni por, wa toh u him ki jingkitkhlieh, toh u step u kawi, manda sdang u kreh, toh u thep ki mo, u bha, u miat, toh u thep ki surok, ki krem, ki tlu, te ïoh u man ka u lai bai la ki. Ha ni por la, toh em ki lular, ki lular la em. Ha kane por te thep ba i ki mo, i ki khyndaw, krem ki lular. Te ha katu rukom em kiwa thep i boulder re, boulder ki heh wa heh. Te ki ri khem shi tong lai wan. Te ne te mynta ha ni por, nga kwah u kyntu lang ha ni por, e jingtoh na ka NHAI la, mesti kuwi, kam u kular ka u kreh u khih ka, ka u khih ka, di wa u miat u bha, ïoh man ka u lai bai la rynti i. Kam u president ïa KSU mo, 70% toh u poi bad kita bynta u kreh, hadien kita je wai la, je chah la wai ni toll gate. Te nam je, nam leh kam te toh i shisien nam la i nang pteng biang i, ka kane ka jingïakhih. Wa ne ka sngi toh mesti kawi, nang khih shuh, nang ïakhih shuh, nang khih pai pai, pai pai, nam leh ki di wa bha u miat ki u lai bai la rynti. ïa i ki nongshong shnong ne ïa kita ki bar kiba em kita ki state bapher bapher. Te la em ka jingïatylli ïa i, amni da u ini da u dia ma dia ani, lada em ka jingtylli ïong i, lada i em ka mynsiem ïatylli ïong i, ani toll gate ar ïoh leh beiñ leh thoh ïa amni. Jur ruti i kon na Narpuh ïong i, wa toh u burom phi, ïa khana pateng ki thaïung, hi ru ni por wa em ïong chitom ïa ne surok, wa toh hapoh elaka Narpuh, toh u ïa mih phi, ïoh hi u ngan leh i wa sa thiah. Duni kyntien, e khublei phi lada dang jia wa ne toll gate jan amni sha amni u leh, jan daw mih paidbah biang i jan hani. Duni kyntien, khublei shibun shuwa, la wan phi mih biryani, la wan suk la wan saiñ ki, ki yung ïong phi. Waroh i nongshong shnong ïong elaka Narpuh, ur bai ngi de ko, ko yung yung. Wan ai bynta ïong phi ka mashnong naduh Ratacherra te te haduh ko chot de Shillong te te Guwahati. Te ta u surok u National Highway. Te te daw nga wan hani por nga shim ine kabu ko wan khnang nga ne. Nga u bru ym ju pynleit bad ym ju lai ym ju wan. Te nga wan khnang ne sa shitom, e di ki di rat nga. Wan bynta sa shitom ïa phi. Khamtam ki National Highway ki trok ïong hajar hajar la dini. Ïoh ai ki khamtam, awala ki surok u ïoh challenge ki. Ba ki u surok da maw kam ka puskuni. Kam ka thaw pandakha. Te daw nga wan hani por nga ka wi u rnga shnong. Khamtam wa shim kabu nga wan hani strike hani por. Wa ym toh khamtam wan hani bha nga wan hani bha phi. Nai no, nai no ta ter ter. Haduh ko ta para. Te nga kyrpad na liang ki man bei man pa ki wa wan ne tu ne ni, khamtam shnong pher pher. Te hoi selet ki ïa ka jingwan phi, ka jingwan phi man ka jingkyrkhu ïa i, khamtam ka mong ka shnong ka thaw, bad kine ki trok wa lai biang phaw hajar tylli. Ne ni National Highway. Te nga kyrpad ïa phi khamtam wa man de ke haduh ke so je wi shong ni. Te nga jing nga sokmen shibun, wan u heh ïa nga na hai te ne, wa da jubab u, wa da dok step u chalu bane kam, kam ong kane, te u hi mi, mi kabu i khamtam, ada ong do di te u ko dok step u sdang u ki, ïa kane surok ba me. Te nga la ym ïoh ong ïa phi waroh khamtam ki nongshong shnong, i khublei khamtam ki waheh shnong ki wa ta shitom ki wan ki shnong u pher u pher, khamtam ka imlang sahlang ïoh nga ïa phi. Ka don kawei ka dong, bad kata ka dei ka jingleh beiñ jong ka sorkar, bad ka jingleh beiñ, bad ka jingpynshai beiñ jong ka National Highway Authority of India ïa u surok National Highway 6. Ka jingshitom jong ki paidbah ha kane ka wan, khamtam ki pang ba shitom. Ngim lah shuh ban batai ka jingïar bad ka jingthang jong ki mat. Te dei na kane ka daw ba la nang jong ngi kum ka seng bad ki rangbah shnong, ki paid jong ngi kiba nang ha kane ka thaiñ Narpuh, ngi shim ïa kane ka sienjam ha kaban pynsngew sha ki bor sorkar ba la kumno kumno ka sorkar bad ki bor jong ka NHAI ki dei hi ban repair lane ban maramot ïa u surok kloi katba lah. Te ka khubor kaba shai sha ka sorkar bad kumjuh sha ka NHAI, lada ka sorkar bad ka National Highway Authority of India kim shym shim kano kano ka sienjam ban repair ne ban maramot ïa u surok uba la jreh batai, te na ka liang jong ngi kum ka seng bad kumjuh na ka liang jong ngi kum ki rangbah shnong, ngin shong pyrkhat, ngin shong jingïalang ban shim da kawei ka pat ka rai kaba tang eh ban pynshkor ïa ka sorkar bad ïa ka National Highway Authority of India. Te kum ka dak ba ngi pynpaw ïa ka jingpynshah jur ïa ka sorkar, kum ka dak ba ngi pynpaw pynshah jur ïa ka National Highway Authority of India, na ka liang jong ngi kum ka seng, ryngkat ka jingpynlong jong ka shnong, ngi la khang ka dak shuwa shipor ïa kane ka jaka khawbynga ne ka toll gate kaba don hangne hapoh shnong Umshong. Te ka khubor kaba shai bad kaba clear sha ka sorkar bad sha ka National Highway Authority of India kata ka long kumne. Ba lada ki bor sorkar bad ki bor NHAI la kim lah ban pyndep ban repair lane ban maramot ïa u surok haduh 60% ne 70%, na ka liang jong ngi ki rangbah shnong bad kumjuh ka seng seng ngin khang ka dak ïa kane ka toll gate kaba don hangne bad ngim ai bikot ba kin lum khana bein ïa kane ka jaka ha u surok National Highway 6. Te khnang ba sorkar kan shai ba ka jingkhang ka dep ka jong ngi ïa kane ka toll gate ka long ban pynbor ïa ka National Highway. jong ka sorkar shim. Te mynta ngi ïohi ba na ka liang jong ki bor sorkar ki la poi bad kumjuh na ka liang jong ka National Highway Authority of India ki la phah ïa ki briew jong ki ban ai ka assurance ban ïakren bad ngi. Te na ka liang jong ki ki la ong ba la kumno kumno na ka liang jong ka National Highway Authority of India ki sdang ban pyntrei nangne shakhmat bad la kumno kumno kin pyndep hapoh ka hynriew ïa ka jingpyntrei jong ki. Te na ka liang jong ki ngi sa peit ai ki kam jong ki, kin leh kum ka jingkren jong ki. Bad lada kim leh ei te ngi sa shong pyrkhat biang la kumwei pat na ka liang ngi shim ïa ka rai ban pynpaw ban pynpaw ïa ki bor sorkar bad kumjuh ïa ki bor NHAI. Ki paidbah baroh. Khublei ki baroh te jingïalam lynti ïong phi ki KSU ki rangbah shnong. Da ïoh ïa kine ka jinglai lynti, kine ki